Kaba jooh chem ki khon samla ka Balang Katholik kiba nang hap hapoh ka Zone 6 jong ka Shillong Archdiocese ka Catholic Youth Movement ha kane ka taïew kaba la dep, te ïalum ki ha Umkadhor Parish bad la jong ba da ki hajar saphi ki samla ïa poi ki. Namar ba dei ka kam kaba ïakynduh ki samla te dei da tang ka kam shakri Blei pynlong ki. Pynlong artat ki ba kiwei kiwei ki program kaba man kheiñ kaba jleh kmen ki samla. Buh ki ka talent show ne kaba pynshisap ki khon samla bad atau ba ïa shongshit kitei ki samla ha katei ka program te. Nalor ba wan poi u nongrwai ba paw ka Ri Lum Khasi ha ki por kiba kham nang shuwa u Bah Anthony Jana, bud sa kaba wan poi uwei na ki samla rangbah nongïalam ka district u Bah Leander Nongshli, te atei nang sngewbha nang sngewbha shuh shuh katei ka program ki. Ha kane ka talent show te kitei ki samla te e kiba pynji la ka sap rwai, la ka sap shad, bad ki bhin ki bhin kiba man kheiñ ka program pynbyrngia ki se. Nalor kata, ha kiba la shah jied ba dei ki nongjop, te la pynmang ki soh ka khusnam. Kiba jop ha katei ka talent show te, ka Umtyrnga Parish kheiñ ka parish kaba wan nyngkong, ka Umsiang Parish kheiñ ka parish kaba wan ba ar, bad ka Umkadhor Parish kheiñ ka parish kaba wan ba lai. Ïa ka jingpule hapoh jong ka college, hapoh jong ka university, phi ïoh aïu? Phi ïoh tang ka certificate jong u kpa bad ka kmie kaba ki college bad university. Ha, phi la sdang poi ha ka rta kaba 20 haduh 30 snem. Ka mut ban pashat ïa phi ka long kata ba ka la dei ka por ba phin challenge ïa ka life jong phi. Namar phi ïehnoh ïa ka jingpule jong phi. Tang ba phi ïoh tang ka certificate kaba ki kmie ki kpa ki la pynlut ïa phi ki khun samla ha ki skul. Ynda phi la dap ïa ka 20 snem, 30 snem, ka kamram jong ki khun samla ka long ban wad lad, ban trei shitom, ban ïoh ïa ka kam kaba bha, ba phin ai ïa ka service kaba bha ha ka ïing ka sem, kumjuh ha ka ri bad ka jaitbynriew. Ynda phi la dap 30 haduh 40 snem, phi hap ban ai shuh shuh ïa kata ka jinghikai kaba phi ïoh lum, ba phin wad shuh shuh, ba phin lah ban bteng ha ki kam jong phi. Ynda phi dap 40 haduh 50 snem, ka kamram jong ki khun samla ka dei ba shynrang ka long ba phin sdang noh ban hikai ïa ki khun samla ban bud ïa ka longdien jong phi, ban bteng lynti ïa ki na ka bynta ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew. Khyndiat ki paralok samla, hangne ngi don ki khynnah skul, ki khynnah skul, em re kiba dang leit skul? Ha? Bun. To. Kiba leit klas ruh eh, kiba la trei kam ruh eh. Ka mut ki don khynnah skul, kiba la samla, kiba dang pule, bad kiba la trei.